megalayapost.news. Doorsprank! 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 I think it's best if you Em hẳn stand there. em là đặc kiwan part when you can do kum No, opposite the gate. Opposite the gate. Okay, Yeah, no opposite the problem. gate. Stand opposite the gate when they come. O Presiden ke HYC ubaro ipar sendrem ola dawa na kasorkar jela bakam di bansya ya kawe ke kedungseng melatip kum kajaga guru Shankaracharya Ji Maharaj Pelong ya kata karali nak benta benelap bankang bam do masi ubaro kepuar ulong baga jengwan jong ke HYC hajan ke Shillong Press Club kamde setiap bantau ya ke jingkelmar Hendai gede banyak kenduk ya kino yalam kajaga guru Shankaracharya Ji Maharaj nak benta ban pensutu bak 90% kinong sisnong hanegal ya kide babam do masi ula berngemru balada kasorkar jela kasya ban pelong ya ketika rally banyalap kang bam do masi ya choy siru kan pelong lang da rally kaju kesni ban lek kemen da babam do masi. No. Just to talk to them. Stopping care. Keren niki. In kali kay gajeng tumu gajeng ki. We have watched them how they given statement in Arunachal, in Nagaland. Their intention is that to bring a ban on cow slaughter or on beef consuming. Kumba fitip hangi tingi beef is something that ingi ban. Kimla mo maki kin wan dictate ingi. So we want to understand their point of view. I think it's best if you Em hang stand there. em là đặc kiwan part when you can do kum No, opposite the gate. Opposite the gate. Okay, Yeah, no opposite the problem. gate. Stand opposite the gate when they come. Yes, ngin ya kendo eki ngin kena ngin kali an ngin pen pauru but any plan to help to ban pelong rally apo Meghalaya hi ibu nala. That we will talk that. Alright. So please. Am there ketika gate ba sedai. Ketika gate opposite to the gate. Okay. Jingwan ga jongi menta kasngi hang ni hakmat jongka office jong Shillong Press Club kadai hadin mengio ajing tip kadon ko wiga kenhun ya kabangi la bud din hakini ki kendia teli kita yo bud ki benai ki belale keleng ki jakala ni ki states ki jela jo hapok ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya kabangi la i hapok Arunachal Pradesh ki la le ai ka statement da ka jing tmu wan pelong ya kata ka rally hakaba on court but on where pat ba bat ban pensngo kham tam e ban pensngo ba kari India he baro ko we kadai ban sangie no kata ka jing penyap lane ka jing bam do masi kata ka jing thmu jong kani ka kenhun hakaba kala le apo Arunachal Pradesh ba kumjuru apo Nagaland kila de ban shong ka press conference but hadin ka jing mi jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair bawat na ka liang jong sorkar apo Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki thmu ban pelong haka Fratrik jong tau benai ti ngitip ngisong thu baga jing thmu ga jong ki banwan man pelong ni press conference mentakas ngi le si ban pen bana ya kata tarik ka baki ki thmu banwan pelong ya kata rally hang ni po Shillong la ni po ka jela ga jong ni bat ka jing kwa ga jong ki ga long ba ka jela kumbang ong ipi kari India baro ko we kadai bandai kata kari ka ba om sha shu ban bam do masi la ni ban ya penyap do masi ti kumba kalong hi fitip bat baro ngitip kajela Meghalaya kadai kajela ka ba ngi kum ka jai benriu bat kipat ba riulong ki badan hang ni ka jela ka jongi 95% ki briu ki ba ngi sou tenat ban bam me ka do masi ti kajingwan ka jongi mata kasni kalong kawei kalong ban send ka message la ni ka khubor ka basha sikini ki briu kalong ba wat num wan hang ni ka jela ka jongi ban impose la ni ban penbor yangi kai ka bangi ngi dei ban le la ni kai ka bangi ngi dei ban bam kadok mesti kedai kata kajing bam ka bangi ngila bam menta deki hajar teli kisnam deki katnu teli ki generation la niki ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti kajingwan ka jongki nisiam bakini ki brio ki ba le si ki wan ban penia pher apa deng kajing so jongi bat ki wei pat ki jat niam ki bodan hang ni ka jala ka jongi menta deki pautli kisnam na du bangi yo ka jala bat shwa ka taru ngi imsuk imsan hang ni ka jala kham tam ya po social long bat ha jala baru ko wei bat ki wei pat ki paraniam ngimdon ganu kajing sngon re kani kajing wan pat ka jongki ban wan ra da kata ka san perkhan ka bon ong ba ka jala Meghalaya kan ya mi syakmat ban ya sno keti rali bekum ta ter kajing mut ka jongki kalong ban lumpat bo anda lompat pat kin yo ban pen i syaki bor ki bedai pai kham tam me
apa Delhi le si ban ong bapet wat ka jala meng halia ru ka persya ka bam do mesti tengi shwa bakin ong ye kita ki ngi wan menta ka sngi ban ka jing sha ka jing thmu ka jongi kalong ban ye kendu ye ki ban kren ye ki ban penpau ye ki bakim dei ban le ya ki bakum kini la nikin wan ra iku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jing wan ka jongi menta ka sngi ru kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha ka sarkar jala balada ke don kanu ka jing thmu ban pelong ya ki bakum kini ki rali ki balak ban kata ya ka suk kasan ki balak ban kata ya ka jing ye sngo perniam hapreng kinong snong jo ka jala me ka lia dalele kamdei ban ai permission kumbala le da ka sarkar hapot nagalan te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren dak basha bat lada ka sarkar jala lada kini gibriu ki ele persya lane ki ya syahmat ban pelong ya ka bakum kata karali nakali ang kaseng iman si ban ya mi lang ha kaju kasngi ban ya lang kaju karali ka bangi ngin ya bam do masi bat kita ki bom bam do masi ru kin ya la ka jong karali ngin se pat lada kimi kum kinu gi jingja le si gi jingya so perniam hapreng jongi kum kinong snong jong ka jala ki ban shim ka ji kli ka nei ka sarkar jala kum juru kini gibriu ki bawan ban bet yo ni sembai ban peniaper hapreng kiniam hapreng jinget ya jongi ya ka bangi bro askat tangi shong san hakane ka jala ka jongi te kata ka jing thu jongi bangi wan meta ka si Meghalaya Post.news